Nalor ki kam tuh ki kam lute kiba don ïa ki briew kiba pyndonkam da ki tiar pyntriem ban ïoh lum pisa thok na ki briew hapoh ka jylla, ki don ruh kiwei ki kam kiba long be-aiñ kaba ki briew ki pyndonkam pat da ki buit poh ban mih ha ka dur jongno re jongno tang na ka bynta ban ïoh kamai pisa. Kane ka jingjia ka dei kaba la jia ha ka 25 tarik u Naitung 2025, ha kaba uwei u briew uba la kam ïalade kum u pleader jong ka High Court u la thok pisa ïa kawei ka longïing kaba donkam muktiar ban pyllait ïa u khun jong ki uba la shah rai pynrem da kaba ong ba ka case ka long kaba suk bad ka dei ka jingbakla jong ki pleader kaba ïasaid ba u khun jong ki un sa shah rai pynrem. Na ka jingïoh ban ïakren bad uwei na ki bahaïing jong kane ka longïing kaba la ngat ha kane ka apot kaba dei na ka thaiñ Mawryngkneng, u la ong ka jingkwah jong ki ba kane kan mih ha ki lad pathai khubor ka dei hi ba ki paidbah kin long kiba husiar ban ym ngop kulmar sa ha kum kine ki briew. Haba ïathuh bad kaei kaba la jia, une u rangbah u bym kwah ban paw kyrteng u la ong ba uta u pleader u la shim da ka pisa bad la kular ïa ki ba un sa kyrpad sha ka Meghalaya High Court ban pyllait ïa une u bahaïing jong u. Te ha ka 25 tarik u Naitung, te la don kawei ka phone call ba wan na uwei u briew ba kam ïalade kum pleader jong ka High Court. Te namar ka don u bahaïing jong i ba don ïa ka case kaba jia kham mynshuwa, te dang shen u la shah, dang shen mynkane u long u la shah rai pynrem te na kata ka jing ka kam kaba u leh. Te ha ka 25 tarik u Naitung, te ka don kane kawei ka call kaba wan na uta u briew ba kam ïalade kum uta u pleader. Te u ong ba kong nga lah ban ïarap ïa kane ka kam ban ïarap ban pyllait ïa u khun jong phi. Namar ba u khun jong phi u shah pynngat ïa kane ka case, long jingshah pat dei ban shah pynngat, ban shah set patok haduh da ki phew snem. Te nga lah ban pyllait, nga lah ban bail. Te sngewbha wan sha Shillong. Te da phi wan Shillong sngewbha wan ïalam lang bad ki bahaïing ki bahasem. Te ita i bahaïing jong i la ïa kiew sha Shillong. Te la ïawer lang ïa nga ruh kein lang ban ïaleit lang. Te nga la leit. Te da la leit hangta, te ha ka jaka ba ïakynduh ruh, la ïa ngi u phah wan shiphang, ngi u phah wan hawei, shiphang hawei. Te da haba kut pat, te ngi kynduh na ha Police Bazar kein, tu Khyndai Lad. Te la kynduh ha Khyndai Lad, te da la ïoh ïakynduh ïa u, te u la pynithuh ïa lade ba u dei uta u Bah Lyngdoh, ba dei u pleader ba la practice beit hangtei ha High Court. Te u la ïathuh ïa kata ka jingjia namar u tip ïa ka case u phi. Ba ka case ka long kumta kumta, ka kyrteng jong uta u bahaïing jong ngi ruh u tip ba u dei kumta. Te u shah convict na ka daw ba ka leh ïa kumta kumta. Te u ong ba ka case ka dang long kaba suk bha, hynrei long ba tang na ka daw long ba ka jingbakla jong kine ki nongïasaid aiñ lehse u shah convict noh. Te u ong nga lah ban ïarap ïa phi ban appeal biang sha ka High Court namar ba la shah, por ba shah convict, dang shah convict ha ka lower court. Te ngan appeal sha ka High Court bad nga lah ban bail, ngi lah ban bail une u bahaïing bahasem jong phi. Te kine ki bahaïing ki bahasem jong ngi pat da ka jingkmen kein namar ba kat ïoh khun te mano ba bym kwah ba un lait noh. Te kine ki bahaïing jong ngi pat ki ong ba kat kata ka kabu te ong to ïarap lem. Te ong to ïarap lem lada phi lah, te u la kular ban ïarap kein. Te ynda u la kular ban ïarap, te u ong mynta shu ai noh khyndiat kita ki jingdonkam namar ban ïoh ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Te ai noh kita ki jingdonkam ka long ka pisa kein. Te u pan ïa kata ka pisa kaba long 14,300 tyngka. Pan ïa kata ka pisa 14,300 tyngka. Te ki bahaïing jong ngi pat te ha kata ka sngi te namar ba ngi khlem pyrkhat kein ban hap siew pisa, ba ai pisa ha kata ka juh sngi te mo. Te ngi la ong ba ïa u te to sa lym shu ïarap shuwa ma phi tang mynta ka tang shu sdang tang mynta te kot ki sla shu ïarap noh ma phi khyndiat. Te ïa kata ka pisa ngin sa ai namar ba ngim rah ha kata ka juh ka sngi. Te ïa ong to shu ai shuwa katba phi don. Shu ai katba phi don ha pla. Te bahaïing ngi la shu ïa u katba don ha pla katba i rah namar ka jingdonkam jong i kein. I la shu ai la ka ai noh ïa kata ka pisa kaba i ai da ka cash beit 5,000 tyngka ha kata ka sngi. Ha kata ka sngi ba leit kynduh kein, ha Police Bazar. Te ynda la ai kata ka pisa, te u la ong to to ngan nang pynbiang shuwa kane, te kaba duna pat nangta ngan nang pyndap pat ma nga. Te phi sa shu wan noh lashai sha court, ba ngin ïoh ban sign kine ki kot ki sla. Te ita bahaïing jong ngi da ka jingshaniah i la ïoh kein, ita bahaïing jong ngi da ka jingshaniah te i la leit phai sha shnong, da leit phai sha shnong. Te shiteng lynti u phone biang, u ong biang kong namar ba nga kwah ban pynstet kine ka kam ka jong phi namar shuwa ka 15 tarik August, la kumno kumno ruh shuwa ka 15 tarik August, donkam noh ban pyllait noh ïa une u khynnah. Te sngewbha phah pisa na mynta mynta hi. Te bahaïing jong ngi pat te haba kut mynta te ïa wad bahaïing bahasem kiba ïa shu pyndonkam ïa kine ki online payment te. Te don nata dei iwei bahaïing pat te la lyngba jong kita i bahaïing iwei bahaïing pat la shu phah noh da ka online payment kan ïa kata ka pisa kaba sa ka 9300. Ïa phah noh da ka online payment. I phah katno? Te la phah da ka cash 5000. Da ka GPay pat 9300, mut ka total ka long 14300. Hooid, hooid, te nangta? Te nangta pat te hadien ba la ïoh kumta te, hadien nangta te ba la dep transfer kumta, te u la hatak shimit, u la sngap sha mynta. Te ha ka next day pat, u phone biang u ong ba, phi hap phah biang sa 14000, khnang ba ngan ïoh ban ai bai sha bai dud ïa kine ki milor te, kito ban ïarap ban pynbill arngut. Hooid, hooid. Ïa uwei 7000 ïa uwei, te arngut ki don te long 14000. Te ngi pat te ngi ong kumno shu aïu mo shu bill, tang kata ka kot ka sla ban saiñ ban ïu ruh, pat don teng ban saiñ. Te ngi ong, ap shuwa ba ngin pat siew namar ba ngi donkam shuwa ban ithuh shuwa ïa kita ki briew kiba kloi ban ïarap te. Hooid, hooid. Kiba kloi ban bill. Te jingshisha ngi ong da dei ba ïoh te namar na ïing na sem ruh ngin ïa pyrshang kan ban ïa wad ïa kita ki lad ki luti ïa kita kiba lah ban bill kan. Te ki ong, oh, la donkam kyrkieh noh mynta mynta namar ba hap saiñ ban uni u bilor ban treh ban saiñ ban ïarap ban bill. Te ita i ngi bahaïing jong ngi pat te la sngew artatien te namar ba kumno tang uta u briew pat ithuh tang mo. Hooid. Pat ithuh uta u briew ta ka kot, tang ka kot, tang shi ban, tang shi khulom pat ïa saiñ te phi. Te nga tharai shisien ba la leh ïa kine ki kam te hap don ka jingïa pyndap form, ka jingïa saiñ, ka jingïa ïu. Te pat don kum kita kita. Te lada la hadien nangta pat te la pynsuba sniew noh, te ngi ong to tong ngin sa ïa wan kynduh noh da lade shato khnang ba ngin ïoh ban saiñ, ngin ïoh ban ithuh artat ïa kita ki briew kloi ban ïarap. Te ha ka sngi kaba bud biang hat tang hat kumba shi sngi ar sngi hangta ngi leit biang sha sor. Da ngi leit mo ïa kynduh la ïa kut ba ïa u ban ïa kynduh hangta ha shato sha Chankut shato hi. District Court, hooid. Hooid, te hynrei da la ïa kynduh da la phone ïa u kano kano ruh um shim. La pyrshang ba kontak kano kano ruh um shim. Te shiphang u reply noh ong ba dang don kata ka hearing ne dang don ka ïu ne shapoh kamra. Te um pat ïoh un sa call back hadien, sa wan kynduh hadien. Ngi la ïa ap beit naduh 10 baje haduh 5 duna. Ha, ha, ha. Te hynrei u khlem wan u khlem ïoh shuh. Te hadien nangta te namar ba ngi hap ban shim kali pat teng hap hiar sa sha shnong bapli te bahaïing. Hooid. Te ki ïa ïu noh kein, ong da ïu te to mynta shisien te ngin ïa, lehse ïoh bapli ïoh u bun kam sham tam ïoh kynduh. Te ngi ïa hiar la ka hiar noh sha shnong, ki la hiar sha shnong. Te da la hiar sha shnong pat, kat ban poi sha shnong u la phone biang pat, ong balei phi phet noh. Khlem pat kynduh, ong kum ngin shu ap tah hangto ruh ngi mar bym ïoh, ym dei ba shong da kali la jong te mo. Hooid. Ngi hap shong da ka kali kamai te ïoh ym ïoh kali shuh ngi la phet kloi noh. Te hadien nangta pat, te u ong to to ym lei lei te sa, ngin sa phone biang ïa phi te sa wan mih pat kano kano sngi ba nga phone ma nga. Te ngi la ïa ap ïa ka phone jong u la da ka sngi, la ka sngi la ka last ka taïew ym don ba phone shuh. Te ngi phone pat ma ngi ïa u ruh um ju shim shuh, um ju pick shuh. Te dang man kine ki taïew ba la dep pat da hadien ba ngi ïa ïu ba ngi la phone shi phone ngi la ïa kren shi kren pyrshang ban ïa te u shim phone. Ong ba u ong ba da ba nga bun kam eh ba shiphang ong ba shitom pynlong artatien te ïa u, ïa ngi ki bahaïing. Ha, ha. Te ngi pat te ngi ong to, mynta la shu, mynta te long. Ym lei lei te ngi kwah ba tang ban shai shuwa ka kam, mo da la phi la sdang ka kam ruh, nga long ngin ïa shah, lada don kam ban ïa shah. Hynrei da phi ong pat ban ym leh ruh, te sngewbha ban lada kam don shuh ban ïarap te, sngewbha ban phai noh ka pisa namar pat leh ei ei te mo. Ha, ha, ha. Ïa ong pat ïoh leh ei ei te, ong donkam te sngewbha ban phai noh ka pisa namar ba phin ïa ka kam ka phin trei te ngi ba da ka umsyep la jong te long pang met ka ngin shu ïoh 14,000. La 14 haduh 14,000 tam te ka pisa te mo. Ha, ha. Te u kren hangta u ong to ngan shu transfer noh ïa phi te ka pisa. Te hynrei hadien nangta ruh da ngi kren biang hadien pat shu ai da shipang kumne shipang kumtai. Te u la kren sa kata u kren sop u kren sarong ruh ba long ba ym pynphai shuh hi ba u kumta te u kren bapli namar kine ki bahaïing ba sem shuh ki dei ki bapli kiba dang ïa shuh ba u kiba ïa duk kiba ïa bieit lehse. Ba ïa bieit ïa tham, ha. U shim kabu na mynta te. Te na kata ka daw nga long na ka liang jong ngi kum ka ïing ka sem ngi kwah ba kum kane ka jingjia kaba la jia ïa kine ki bahaïing ki basem jong ngi kin ym jia shuh ïa kiwei kein. Lehse kum ba kynduh kum kane ka jingjia Kin wan shim kabu kine ki riew lalot, ki riew thok, ki riew shukor. Long shu shah shim kabu kai te. Ha, ha, ha. Te ngi kwah ba ki paidbah ki nongshong shnong kin tip ba kum kine ruh ki jingkhia, kum kine ki briew shim kabu ki don mynta. Te shibun ki jingpynthame, ki jingpynbieit ban tang ban ïoh pisa mynta. Kine ki riew sniew, ki thaw, ki lad ki lynti, ki jait ki jait ki. Te wat da kum kine kiba kam ïa lade kum kita ki leader kiba dei kita ki nongïarap na bynta kiba duk kiba suk, lehse kiba ngat kino kino ki jingïakynduh jingsngewsih. Hynrei ki shim kabu noh te ha kyrteng jong ka pud, ha kyrteng jong ka aiñ. Pynlong noh ïa ki ban duh jingshaniah, ki bapli, kiba bieit kiba them ki. Te ha kato ka sngi ba ngi ïakynduh, une u briew u ong ba nga wan na kiwei ki kam. Te u khlem riam aïu kein, u khlem riam kum kita ki nongïasaid aiñ, u riam ïa ki civil dress u into hi. Okay. Te ka appearance ka jong une u khynnah ruh ka long ba ban ong ban i kop pat haduh ban ong to u pleader ruh ngam pat da i kop. Te ka rta ruh ngan ong ba u dang ïa khynnah samla bha hi kein. Te ban ong ban na ka riam ki beit ka rukom long rukom man pat da i kop than kein, tang ba la kata ruh namar ba ngi pat ba u la kular kumta ba lah ban ïarap te da ka jingshaniah da ka jingkmen ba shu long beit kumta te. Shu kmen beit tang ban lait te ba hi ba shen. Te u khlem ïoh ban peit ban bishar bha kein. Te hynrei kaei kaba paw shabar hato sngi ka long ka riam ka jong u ka long beit u riam civil dress hi. Oh, okay, to. To haba ïadei bad kane ka jingjia pat hato phi na ka liang jong phi kum ki bahaïing phi buh ne em da ka ejahar pyrshah ïa une u briew? Kumba long mynta ngim pat buh da ka ejahar. Namar kaei ka jingkwah ka jong ngi ka long ba tang ban ïoh ban pyntip ïa ki paidbah nongshong shnong kiba lehse kiba duna ka jingtip jingnang ba kin ym ngat kum ha kum kine ki riew shim kabu. Tang kata hi te kumba long mynta ngim pat buh kein ka ejahar te. Ngi la pyrshang ban phone, la aïu tang ba don ka por ba kaba shu ring kumto, hynrei u khlem shim shuh. Don ka por pat hi ba da ka ring, don ka por pat ba kam ring syndon shuh hi u la switch off ruh. Da la kham phone kham phone hi u switch off noh. Da kawei ruh kaba pynsuba sniew lei lei ïa ngi ka long ba kine ma ym dei ba u leh tang marwei, ki don lang da ki kynhun. Namar hata ka sngi ba ngi kynduh ha Police Bazar, mar shu dep ai ma ngi kita ki pisa, ki don da ki kynhun da ki dkhar. Ki dei ki Khasi ruh, ki don da ki dkhar. Ki don da ki dkhar, mar shu mih ma ngi nangta, ki don da ki dkhar kiba ïasop ïa u. Lehse kaei ka jingïasop jong ki ïa u ngam tip. Tang ba ka pynsuba sniew lehse ïoh ki la ïohi ba la ai pisa, lehse ïoh ki ïa ai pan ïa ka share ka jong ki ruh ngam tip. Tang ba nga thikna long ba um dei ba u don bynta tang marwei, mar u lah ban ïa don bynta bad kiwei ruh. Ha ka sngi ba ngi kynduh dei, u wanrah tang ïa i kot sada ba don ka kyrteng jong uta u khynnah jong uta u bahaïing jong ngi. Te kam don kano kano ka kot, kam don kano kano ka form ruh. Te haba ngi kylli ïa u, te u ong ba ngin sa leh, ngin sa pyndap pat, ngin sa sign pat ha ka sngi kaba bud. Te ban shuwa ïa ta pisa, u ong ba ngin pynbiang kita ki form, ngin don pynbiang kita ki stamp jingdonkam. Te sa wan pat ha ka sngi kaba bud ba ngin ïoh ban sign. Te hynrei hadien nangta da ngi ïa wad ïa kita ki kot, da ngi pan biang kita ki kot, da ngi kynduh ruh, ngi khlem kynduh shuh kein ïa u. U shu ai daw da kumne da kumta, u shu ai daw ba bun kam ha court, shu ai daw ba hap leit shata, hap leit shata, ba donkam ta court kumta kumta. Ba ai daw kumta kein, ngi leh ban kiar. Ka jingkyntu ka jong ngi ka long ba namar ba ngi la ngat ïa lade, ngi kyntu ïa kiwei ruh ba haba don kum kine lehse kiba wan tyrwa ban ïarap ha kano kano ka kam, khamtam ka kam case, ba kin da bishar bha ïa kine ki briew, la ki long shisha ki briew kiba shisha ne, ïoh ki dei tang ki riew thok ki riew shukor. Namar kumba long ha kine ki sngi kiba mynta, ki bun ki riew thok ki riew shukor ki pyndonkam da ki jait pa ki jait ki rukom, da ki jait pa ki jait ki buit, tang ban ïoh pisa kim salia. Te ka jingkwah ka jong ngi ka long ba kum kine kin ym jia shuh ïa kiwei pat. Ïa ngi kiba la kynduh ka la jia, hooid, la dep. Hynrei ngin ym kwah shuh ba kane kan jia ïa kiwei pat. Lehse kiba don kum kine, kiba kynduh kum kine jingjia ha ïing ha sem lane ha jingeh haba ïadei bad kiba ha ïing kiba sem. Haba ïadei bad kata ka aïu jong u dei. Namar ba ngi la kmen palat ba u don, ba u aïu, ba u lah ban ïarap kumta. Te ngim da kylli than bniah shuh ïa u, hynrei ngi la shu kylli tang phi la shu practice ne em, phi la shu leh ne em ïa ka kam. Te u ong ba mynshuwa nga la leh teng kumba lai snem ei ei ha ta ha District Court ne ha ei ne. Te mat san snem u don ha High Court. Okay. Te hynrei ban pynshisha pat kata ngim don namar ba ngi khlem pa, ngi khlem hato sngi namar ba la kmen palat phi ngi kynmaw shuh ban pan ïa kita ki ID, ba ngin pan ïa kita ki jingshisha ki ei ruh kein. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.